Kumba 40 ngut ki khynnah na ka skulbah North Eastern Hills University bad ki jaka pule ba pynïasoh bad ka, ki la mih mynta ka sngi na Shillong ban leit sha Uttar Pradesh na ka bynta ka Intercultural Exchange kaba shi taïew lynter, ha kaba kin ïoh ban tip shaphang ka riti dustur jong katei ka jylla ha ka rukom kaba kham bniah. Ha kane ka sngi shuwa ba kin mih na kane ka skulbah, ka Yuva Sangam Committee jong ka NEHU ka la pynlong ïa ka program ban kaweh lama ïa kane ka lynti ïaid jong ki da u kongsan u Dr. L R Bishnoi, IPS, ha ka jingïadon ryngkat u Vice Chancellor katei ka skulbah u Professor P S Shukla. This will increase the respect of the people of one state toward the people of the other states, and in this way, directly or indirectly, it will enrich our the national unity also. So then naturally, if more cultural exchanges, if the more exchanges between student to students, people to people, then many assumptions and many preconceived notions and many perceptions will disappear, and it will strengthen the trust, understanding and friendship among the people. Ka dei ka sien kaba nyngkong, ka dei ruh ka lah ruh ban ong ba ka dei ka exchange program, namar shisien ki khynnah nangtei na poh Lucknow ruh ki la wan ban visit ïa ka NEHU. Te mynta ka la dei sa ka por ka jong ngi, ka dei ka pali jong ngi mo ba ngin leit visit ïa ka Lucknow. Jingleit jong ngi ka long shi bynta kum ban represent ïa ka university. Hangne ngi la don ruh ki khynnah kiba na kiwei kiwei college kum Saint Anthony's, Saint Edmund ruh dei. Te tang ba bun ngi dei hi nangne na poh NEHU. Te na ki department bapher bapher. Kane ka dei ka opportunities ba ngi leit shisien lano te mo. Te ngi hope ba ngin ïa enjoy hi, ban phai ruh ba ngin ïa wanrah ïa kata ka culture, ban shathie ruh ngin bring ïa kata ka culture jong ngi ban pynim shathie sha jaka jong kiwei ruh. Kane ka dei ka scheme jong ka central government hi. Kane ka scheme ki pynïaid mynta u snem tharai ka sdang. Kane ka main point jong ka ka dei ba kine ki riewlum na ngi kin learn ïa ka culture bad ïa ka lifestyle jong kiba sha mainland India mo, ong bad mainland. Te kitai ki mainland ruh kin learn shaphang ka jong ki North East kan. Te ki la wan kine kiba la poh da BBAU Lucknow, ki la wan shane mynne u taïew ba la dep. Te ki la learn ïa ka culture jong ka ïew jong ngi. Don te ki taïew kumto, shi taïew kumto tharai ki wan shane, mynta pat ka dei ka pali jong ngi ban leit shatei ban learn ïa ka culture, ban ïoh mo ta ka exposure